Henin kesngi layo ban pelaj paiba ya ka jingrwai thamai jong uwe na ki kaitor ba paunam jong ka jala Meghalaya ya uba latip kerteng kum uba Banker Kharkongngor. Kani ka jingrwai thamai jong Bah Banker Kharkongngor la ai kerteng kum SOHTRUN. Ya kani ka jingrwai la rilis haka jingalang ka bala lengkot ke bala pelong hapo jadihi nongpo. Haka jingedon langru uba bad hok normali ubade utrai ka jadihi bad usam larang ba lansius imli utan shop ka film tawan pai shanga. Hakani ka jing pelat ya ketika jirwai nakaliang kita kiri orang ba kila airu e ka jing kitbok kidureng yau kaitor hakani ka sngi bala pelat pai ba ya kani ka jing rwai nakaliang uba Banker Kharkongngor ulap empau ya ka jing songu ka bakrau ya ka jadihi baru bak LS Film Production ki bala kloi ban ajing kersan hakaban pelat ya kani ka jing rwai SOHTRUN ya kani ka video jong ka jing rwai SOHTRUN laru banyo hapo ka YouTube channel jong Banker Kharkongngor u kaitor ya kani ka jing rwai la ringdur hamar ngarlek nongpo Kidon ru kinong syat batibet kibai sementa kani ka jingrwai ka ba songshit ka ban pensokshit ye kipai ba nong pet ya kani ka jingrwai la compose da Banker Kharkongngor, music producer DJ Antonex, recording studio audio tech Shillong. SOHTRUN bani nam hoi babang batiang bas ngau hon na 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 na